Parlog baik na dapat singa tenang ikan video sama share si blog jumpi like embat subscribe nam tak kiwi pan video. Shisin hawai kashnong kawe longjing barit kalong ukpa ya laki kun ino kemiru shawai kepana kayo lasong lasa hangta kakemi batlai ngut shi para kepana yaki kun mong lek beng kejat kedi kun rid umut penkeng ki kun jing e kimat babli jing em kabasu sat jing kemen jongka jing long kena kisha tu no a ukpana kisi kipor kiyan kakemi kepana kapanya lai namar ki kun ka isin ay basya le ben ha upoy ay kumta nang yait ki por ki kun nang san la nang yo bor longjing barit lasdang kala namar ki kun lasdang samla baba kongkong la i khadu batla ka kemi namar ki la yasan pura yo alok mi ing batla ki tengah satang arngut kisa ime bat khadu ki kinja Henry kinjai jing suk jing kemen lawai pernai khadu lasan menta kenjo arpo san snem kata atat ide kena babha shikimi shikun kisham sngobha hapadeng jinglong samla khadu ipur sangjit babha hoot lakat tokat ningut Henry dan bon ki jing penthon haka jinglong samla bunru nangi ngilong kumta kidau dan la kijong shajing ya tho amla penlong nang yat kipor kumta khadu nang sanru ha kata lawan uwe urang samla haying wan pan na ime mama lakat uta ubriu kim tharashu bendai basniu hadu haying unut banwan ki kheng uriu dan burom tam kiba haying lapdiang haying bansyong banya salang i khadu kila IT bat u bansyong lenter kisngi khadu ihun kata ringkat bat ki marjan marpa lingkor bakhya kaying kasam bat phi kukpangin ya kitlam kiba haying khadu mikpa shinrang kimpat itu klempat yakran liangkor liangkha penban khadu IT shirta baro hasnong labna bai khadu laya poika shikhilip mat jingmen kadon Henry urang yaki upon du ngan le chesnong kiran kam kiba haying uong bat phi ngan sawan pai kloi tang dep ka kam bet ngala poi khadu i ong toto ba ikin mau ki kular ho sawan pai kloi banga kenja ba jangai na phi shu ke ngamla ome ngan le shwamo ba ik ye phi ru shong su ho te jar ula ja no nangta ladap lashita yo pura kapun yo uwan no kliakda kumwei ukil la no bomhun kiba haying hasam bat phi ngamla shu ban yasham lakum no ru nginya krenshwa da bas mutu khadu i ong urang samla Henry ma u uklam perwa lawan jing artatin khadu isdang perkhat bunsin ikir nga kli i ong ngan wat sabot haban dasyam punru uklen shimshu wanjing shayong ha i khadu sedang wat sabot nang nia nang tai opleng datip de urukai bapli na lor chongka udang dan shu bungut kitinga khadu kumba dung nam sarang do anut chong i kapat aryang khana chong u phindian tasngap kishkor topek ki khman katnga baning kong u ino habaya tenga ba aruyo tangkat tokat nisni ula phet biang shaying ka kami hatenga ba ar ula shatham shatinga ning kong u leit penma ubru klimran ule samla biang pat hi chwai de hang ta keng upen bikai akhat duru lam ne rusmai kim hun khadu uong ime ipa bat phi ban shong kadau kalong bun ong kunta ulet phaisha ning kong katenga bapli khadu menta mansim dap jingling a pisa kumno shuken ngen le menta prathai baro yanga labina tangjing babe killa balai kumne hanga kaja isdang phadin ban perkhat bha ani shisha ngila bakla khadu ime mama hoot baro kila bakla kishu shanya khana ubriu
kham tip ten rai babahanes neu kawe ki bak lajur pat kren arliang kha arliang kur lalap basong basa ringkat minta apat sap singi kingan jinglong sapti khaddu ha u nong klem ila shatdu kini ki e ki ja de jing khinisteng ya ka shongkha kalong kentang ublei hi ulabu gerbang da thau da wo yo ngat khasang dan kam ya kren baro arliang jinda la kren kumta kumne kan omon jaminta jinglong sapti burom akor kayin ka sam sentiu la tulor shongkha weila bakla omla shuban bin bhapura ho oi la ban yo da uwei henbre ka pop ka sa hoblei ka ba sosi ban i jing shongkha ha kine kisngi shinrang kin thei ngi long kumju jing ya tip lem kala nang du akor tip ru tip lei ha u khasi la cha sha e la kum kimrat shongkha shongman burom akor la that madan jing sneng kalong yangi wat ngai klumar kine kisngi kham tam ha ka shongkha shongman do da theu da wo do da khan jing jas no si ban lai hadan ti ba de to ngin yai shwa bangin jam sha jing shongkha de shwa ban kran liang ko liang kha